Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotar. Wayu engineer ubat tip ko ke aravin ubat tray bat ka ola elektrik ula penkut no eka mensim bat ru ula i eka shithi ka bar prasla ka batho da ka kti jong u hakaba la kenno ru yaki he bakentup ya utra jong ka ola ubahavish agarwal bapendik ya ka jing sim kabu jongki hakaba yadei bat ki kampisa ka ola haba ajubab kalau ong ba uniu engineer judan ka jing ong ka ru nebo ya kanu ka jing ujor hakaba yadei bat kani bat ka kam jong u ka jia ya u kumniru uke aravin udai ubat treiru kumu homologation engineer nadu usnam aja apu ar ha ola baru la penkut no eka mensim jong u da ka badi bi ha ka arpo praterik u September jong ni usnam ha ka yeng ka ba usa ha Cikala Sandra Bengaluru la syamru ya u daki parlok jong u da ka bayo i ya ka jing shitom jong u baru ki lakit no ya u Syam Maharaja Agrasena Hospital ban yo ka jing Sumar tangba ula khlat no hakatuhi ka jo kasni ki pulit ki labu ru da ka case on unnatural death report lani kata ka UDR hadin ba yap u aravin u henmen jong u ula syam ka sithi ka badan arpo prasla hakaba naken no ru ya u Subrat Kumardas baru Bhavish Agarwal ya ka jing syak pendik jong u ha ki hakajaka bau tray bat ru bau la syak pendu ru ya ka tulap jong u bat ki wei de pat ki bau dei ban yo hadu bau la poi ru syakaput bau un penkut no ya ka jing em jong u uhan menu aravin ula pentip ru bakadan ka pisa ka bakumba kan nyolak sapun riwaja lai spa khat lai ka ba poi syaka bank account jong u para jong u ars ni hadin bau yap bat ru anda la lek pan ya ka jing pensyai na ka ola na kaliang jong Kumardas umla setia ban ai ka jubab ka basyai hadin kani lawan sa langut ki briu na ka ola bakentup yau Kratesh Desai u Paramish bat u Roshan tangba kini ru kimla setia ban yathu da ka basyai ka bala pensuba ya ki bahayeng u aravin badan ka ka jing temu jang ka ola ka baki bore hadin bala lei ujor u henmen jong aravin ki pulit ki lapengat kis ya u Bhavish Agarwal u Kumardas bat ki weide hakan riu tarik jong niu banai tamba lami perthai pat kani ka jingjia dang hakini kisni hak FIR la ongru baka jingle jong kini ki he ka ola kala poi shadu bayap u aravin haka bala kan turu ekip pulit ban le ya ka badan kam na ka benta kini ki badan benta hakani ka jingyap jong u ka ola kala ongru ba kala lejru syaka high court jang ka Karnataka ban yale persya ekani ka FIR baru layo ya ka hukum ban ai jingada ya ka ola elektrik bat ki he jongka bat ru kum si benta ban yarap ya ki bahayeng u aravin lapha ru ya ka pisa syaka bank account jong u haka jo ka por la ong ru baka ola elektrik kala ya trailang ru bat ki pulit haka jing toket jongki